bor pulit nalor ki dkhot na ka State Disaster Response Force, SDRF, Search and Rescue Team, SRT, Fire and Emergency Services, FES, bad kumjuh na ka National Disaster Response Force, NDRF, ki la her biang sha riat arliang kaba don hajan ka kshaid Weisawdong ban wad sa ïa ka kurim Raja Raghubanshi, ka Sonam Raghubanshi, ha ka step 3 tarik u Jylliew 2025. Kum ban shu kdew ba na katei ka jaka la lap ïa ka met ïap u Raja ha ka 2 tarik u Jylliew 2025, uba la jah rngai bad la ka kurim jong u naduh ka por step 23 tarik u Jymmang 2025 na ka jingwankai honeymoon jong ki sha thaiñ Sohra da ka scooty ba ki la shim wai na Kiting Road. Ka kynhun kaba leit wad ha kane ka sngi ka la sei da ki drone ban ring dur kham bniah ïa katei ka jaka da ka jingkhmih lynti ban lap ïa ka Sonam. Ïa ka met ïap u Raja la lap hadien ka jingïoh ring dur da ka drone ïa ki kjat jong u ha katei ka riat bad kaba sah jong u ka dang don ha NEIGRIHMS ban leh ïa ka postmortem. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.